Toa hagani ke porpat ngadani kaban aingu biang yo try namar kani ke sngi ke ba kodor ke ba ngayo ban ai biang ipi ye ke ktien ke jong play ngadan hangi ban ai biang ke ju ke jing hikai namar katkum ke jing pudi jong ai ke ktien ke jong play ngayo I dan shibun palat ki Jingkylli ki bala kli yo Jisu grace hapo kini ke lais nem siteng ki bau Jisu udana ke pertei bat ki dan ro shibun ba ki Jingkylli ki bau Jisu ukli ye ki senran ye ki pajba ye ki farisi ye ki sadusi bat ye ki brio ki bau ye kendo ki badan ki jingmut ki bajili opo jongki tinganget shwai ke bangan ai ke ni ke jing hikai meta ke sngi ye ke ni ke ju hi ke topik ke bangi keren ki Jingkylli bat ki Jubab ki bau Jisu ke libat Jubab ngakwa bangan ai kublai snem temai ke bakerpangi pi baro ki baju sngap bat ki baju shashkor ye kini ki voice message ki jonga ngala keren ni kene kumba sauspa nyau po nyau teli ai bat ngadanget bau blay unker khui pi bahagini ke snipat ngenyelet biang ya ke banaingu yo try namar ublay udang iPad ingi kene ke snam kaba kodor kaba nginget banginla ya kaban kambu yo blay ningkong hakmat hajrong banye ki eki aya ke jingam tinga kwa mentagisngi bangan ai kublay ya baro na kwa ngan ai kublay snem tamai ke besuk ke bekemen ke ba koit bekia ke badap de ke buram ke jong blay ke badap de ke jingkerku how nu snem ara jarar pulai beroshi snem to blain kur khui pi ai try le ke bekrau ha ke yeng sem ke jong pi nang ni shkhmat ke jing yai minat jong pi ban ngap ye ke ktien ke jong blay ke jing yai minat ya ke ban buram ya ke jing hikai na ke ktien ke jong blay kawanra ye pi ye ke jingker khui ke ban au try namar ke bible ke da kren shai ke da ong igini ke ktien uta ubapaino yala ke skor na ka bayo sngaw ya ke ktien ke jong blay wat ke jing duai jong u kalong ke jing ijli ya khmat jong blay ai ngo yu blay ba pi shashkor pi snap nganget ba blay unum paino yala ke jong ke skor jong u na ka ba snap ye ke jingker pat ke jing duai jong pi de hagini ke sngi ngan sedang biang ini ke jing hikai bat kumbang ala dep ong ye pi nginom ye kirki nginom ye mare hagini ke jing hikai ngayo lat bangan keren benia bah hagini ke jing hikai timenta ke sngi ngini puri biang ye ke gospel ke jong Marcus ke lanang ko bahnyo ngini puli nadu urkhat ke beningkong kene ke de bejrong ka banganget kalong ke jing hikai ke bejrong ka ba lesi ke jing puli ke jing kendo ke de bejrong dan artli ke Jingkylli yang ne ki bangakwa bangan yale kat balaban pensyai fi tang ini puli na Marcus ke lanang ko bahnyo na khat ke beningkong ko ongum ne anakumta ki farisi ki layawan lang ha u bat ki banagi nong tho ki balawan na Jerusalem habakila yo iti ya ki banagi senran jong u baki bam jada ki kiti bam khot kata klem da tet setia kila penrem na bagi farisi bagi jiu baro lemda ki yo tet bai lagi kiti kim bam setia ki dapat scam ya ke rukom pateng la pateng ki teman besan habaki wanru na yo lemda ki yo sum kim bam setia
But bon kiwe patru don ki balapriang ban bats kem kum ki jingsai ki khuri ki luta ki pliang ki palong ru. Nama kita ki Farsi bar kita ki nong tho ki la kliu. Balai bagi senran jame fi kita ki Jingkylli ka bangakwa ngini keren kong sngap ki kliu Jisu ki ong. Balai bagi senran jame Kimiat kat kum ke rukom pateng la pateng ki temen besan rei kia bamja da ki kiti ki bakhlem thet. Fika negeri ke Jingkylli kaba nga skutenat haduk kata-kata ya ke Jubab ke Jong Jisu Grace bat nga skutenat ru ban berkhat ya kini ki jing ya kendu ki Jong Jisu gitu kupor. Namla perkat ru bagi senran ki bam de kti ki bakhlem thet. Tip balai ki klem thet e kti. Namar ban bam jahi ban bam kpu mong no agarukom ki jiu. Today hi ban bam ban de thet e kti. Kadai ka ba don kam. Tinga kwa bangan pensyai fi menagisngi. Yakane balai ba ki senran Jong Jisu ki bam de kti ki bakhlem thet. But ki Farsi ki kili ki ong balai bagi senran kimiat kat kum kerukom pateng la pateng ki temen besan rigi bamja de ki kiti ki bakhlem thet. Fi ngan pensyai fi kendiat ia gane ganong rim knang ba pindup sngotho haba pi pule ka Bible. Kabaningkong kabangakwa bangan penpau syupira ni ban pensyai kadai. Kalong kabam dai ban bam da ka ketiga bam thet. Kin mau ka jingle khoi le suba kadai ka badon kam. Ni sai tip ya kawai ka ketien ka bangi nang nadu dang red. Ka ba on cleanliness is godliness. Ka jing khoi kadai ka jinglang bakin jablay. Ka ublay de ba khoi. Baru ublay kwai ngi bangin pen khoi. Tapi pej ba ka testament ka barim ublay ubat bahai ka jing khoi. Syai ka nong ka batingin. Baka nanjing day baru play na mau play day bakoi. But nda ka poi hagani ka jaka kapan kendit i ki Farsi baki yo i bagi senran Jong Jisu ki bam da ka kti ka bakhlem thet. Fi nda ha bagi bam da ka kti ka bakhlem thet. Ka penlengo i kini ki Farsi kini ki nong tho. Bat kiyo kadao ban keliu Jisu balai bagi senran jame ki bam le kti ka bakhlem thet. Pi de pi pek ha yo Jisu u kham long ong no de ki bagi kintien u kham pen let jingmut ya ki eki bakan jaman sim de eki bakan jado ngan ong no de ka wai kitien u Jisu u kham pen let jingmut ya ki eki badan shaga do no jong brio ban ya ki eki bashabar jong jingle jong brio. Sigalong ka eki basungot nat na pin tip ya gani namar ngan pen syai fi pek ngan pen ifi. Ka Bible ka ong ki Farsi ki jiu baro lemda ki yot het ki kitigem bam setia. Ki debat skeme ki rukom pateng ki temen besan. Di ki wana yoru ki haban de sum nang tade ki dapen khoj bahai ki pliang ki mau ki kiu ki pliang war ki jing tiaru. Nang takadaw ki Farsi lanyo begini ki khoj tam hagtu ko par. Di ki syong bam ki da site per ki jar ki da site per kti ki da sum ki da site nang ta ki da pen khoj bahai ki mit ki jaga syong kadai ka besngot nat ban le khoj. Walai berkat hang ne ba u Jisu u yero ya ka jingle si em. Walai berkat ta. U Jisu liaro lane pensloringi bangin le jabo le si bam de kti ko klem tet
kata kam day bapin sngut hukum tayo ka Bible. Nganda pen iya fiya ni. Haga Bible. Haga Bible. Ka baro kabaw blay kuren kaday kabaw kwa ban pen shayo ka bagan jaman se. Haba ki sunran ki bam daga kti ka baklem tap. Ki Pharisee ki nong tho ki kindet balay fitem. Namar ki don karukom jing hikai. Pateng la pateng. Kajong ki Pharisee. Kaba kita penet jingmut bahaya kini ki bahabar. But kani kadai ka bangga kuah ba pintip. Dan na preng jong fida si pim da tip kani ngan pensai mita kasni. Naman na pipuli kani ka jingja brok away pinsayo isedian ka ebo Jisu kuran. Fi haki Pharisee haki nong tho haki tu ki poar. Kidon artli ki kot niam la ngan ong haki takarukom. Namar dengan ong kum tabi soto ki kot bekhot jongki. Kawai kadai ke Torah, ong no kadai ke Bible jongki. Kabaki tho agani ke Torah ye ke jing tho ke jong Moses. Kiba day shisha ke ketien ke jong play. Kadan kawai pat ke jing tho kabaki Jew bagi Pharisee ki buramba. Bagi ta ki khot ega ke Talmud. Bat kani ke Talmud kadai kabala shutho daki rukom lani daki tu ki nong tho ki badai ki Pharisee ki tu ki briu ki ba peniat ki ba ki thau la ke jong ka rukom tho ki rukom jing her pateng. But nda pi pule ye ke Bible hang ta pi sesotho balai ba Jisu uong ye gini kikten nganda pensyai. Lebih puli yang ni ke jo ke gospel jong Markus kul nang ko benyo na ka dekhat ka bakhat lai uang pida pendu ia ke ketinu play fi pida pendu ia ke ketinu play de ke rukom pateng la pateng jong fi ia ke ba fi kai bat shibun ke rukum kini pile fi kani kadai ka ba ujisu kuren ya kani ki artli gini ki jing tho pi pendu ia ke Torah bat pi bat ia ke jing hikai jong ki Talmud lani ke jing tho apo ke Talmud kabadai tang ke jing hikai pateng la pateng jong ki Jew ki teman besan ki Pharisee ki bahikai ia ki rukom jing le ki baharukom badai na kata kadao ujisu usa ong ia ki bayakini pi hikai bat shibun ki rupile ba pipen kain no pat ya kabadai ke ketien ke joblay dengan pen ifi ya gane ke Jubab ba pindup sengot ho habagi senran ki bam de keti ke baklem tet kada kata adu kata ya ki Pharisee kada pen sengot si ki mdai setia baki sngau kunjing lani bagi sngau ba kibat ikata gabalong hygienic lani ma bandale kumta kumbadai kerukom mdai kata nda pipule ba ang ne Bible kong nda ki yo bagi senran ki bam de ki ki klem tet ki penram balai ki ong gini ki tien ba pipen ken ya kerukom pateng la pateng jong ki temen besan fi mdai baki persya ia kata ke jing tingit ia kata ke jing jabo henry ki sngau dam baki pen ken ia kita ke jing ikai ki badana ke Talmud pateng la pateng but ujisu ndau yo ia kane habaki wan ong ujisu belai baki bam de ketiga baklem ten but baki pen ken ki klem ya bakum ke rukom pateng la pateng ki teman besan ujisu ujubab wang kadai ka bawi zaya we tholo pa shapang jongpi ki ba arsap kumbal tho
Sengama kata ketian. Kini ki brio ki burom yang ada ki remyang sinturun rei ka dok not jongki ke jengai nanga. Ki mani thala yang bagi hikai ki jingikai ki hukum jongki brio. Na bahaba pi ino ega hukum ublai ka mot ia ka Torah. Pi hikai ka Talmud, pi bats kem ega rukom pateng la pateng ki brio. Kum ki jing sait lut iki luta bagi kuri. Bat ya buon ki eki ruk pat kum kini pile. Ula ong ruwa ki pikin tait la biang kenya ka hukum ublai. Mabini o sumari ki rukom pateng la pateng jopi. Pej wanra yo Moses, uang nabau Moses, uang buram ila ukpa lagi keme, bat jaro bakren benya la ukpa lagi keme, uniap shisha, ndrepi ong lada ubriu ong ila ukpa la ni keme ke eiru iga ba menmen toy na nga kalong korban kata kalong kejingai ngo unlai. Pimsha shu ti ye bau lei eiru yo ukpa jong ulani ke keme jong Kani ke jing thong ne ke mod Jisu tip seki wei pat ke rukom begini ke farsi ke hikai haga Talmud ke rukom hiar peteng jongki bau Moses hikai bau nunu bekren ben yu kepala ni ke kemeu de baniap kat ba ke Talmud pat ke hikai ki tho ang ne ba lada ke ek bau le ke de ke bawan ra ke jing men toy kam le wala da kalong persya ki keme ki kpa kat adu ba ki keme ki kpa ke mla le shu ki khon ang Jisu Usaong pi da penduk no iga ketino play da garukom pateng la pateng jong pi ia ga babi kai bicibun kum kinero pi le. Fi hang me pi sesutho bau Jisu kurani gai. Uyo iba gini farsi ki syakri play ki pen biang palat iga bahbar. Pen khoy iga pliang iga luta pen khoy palat iga yeng ke sem pen khoy iga mat sum sait ke jan ke nep keti ke jan bam jada pen khoy pa da le khoy adu balak palat. Berkata ke jingle khot jongki kala palat kada do baki briu kim not sho bani jan berki kita khen bagi degi riu khot banda ki wan sho Jisu ki kli balai bagi sunran ki bam da ki ka ba klem tet u Jisu ang kane ka dai ka ba shisha ka ba wisai awa bafi mani yang atang da kirmiang sintor kada not jong fi ka jingai ka ba mot pipen khot tangi ke eke ke babar ka ba chapo pat ka dot not jong pi ka dan de ke ke sneo kat adu mentaru dang dan sibun ka bakum kata mengile ban pen pau tang ke ke basbar kat ba ka baspo ngidap de ke bam dai si shwai ka mangania chkhmat igne ke jingi kai ngayo iba ka rukom hiar pateng kadan ka babaha walin mot bau Jisu ang ni ukren ben bagim de ben tet bem de ben sum em Henry kani ke jingle ka dai baki bat i ka rukom pateng mdei baki mut i ka jing khot ban kot ben kia Henry ki bat i ka jing hi kai pateng baki pen khen i ka ktien ka job lai hadu mentah ki brio ki khamburam i ka jing hiar pateng ban i ka ktien ka job lai ngai idan ki brio ki ba ang mlang ban pen i tho banai April wat ki Kristan wat ki bala IT shoturai dan ki ba ang bamlang manit ho aga khat laiterik aga laiterik aga ki ang baka ka tip baka jelai ne kam no ne ngam tip dan ki beshim bo tu bna de sneo ba ruai bna de ba ki klem tip bo debit uang aga sam ga ba shis pa at pra ka ne galang ka sngi ga bo play la panda ngin lek men ngin shat ka men apo chongka man la ga sngi ga de ga chong play but malang singi gede babaha dan gibri bom bet setia ban le kum tam lem tanang pet iru kompeteng jungi gede bom la ban sngut ho dan gibong baga kan thei kam bet man le chi yeng ko jong ka jingi tho jong khon shinrang ka yeng jong shinrang ka kame ki kan thei kim bet man le chi jingi tho shong kuram kim bet ru yeng maniru kim bet le chi jingi tho bet ru ngam tip na kanu ga daw ngam simyo ina ga Bible baga thokum ta ngam kren persya ki wei pat nga kren ngi ki Kristan ki bala nget yo Jesus Christ
haka jing sngaw tho jonga ngam sngaw tanat yegane ge ngakren kham yegane baladaw khon jonga ulai chige jing tho shongkurem kesngi ge ba kraw palat yege jing em jong u bat yege yin bat nda habaw lech ban mi na yeng ban lech chige jing tho shongkurem balada umpit ban khat yege keme bat yeki ba yeng jong u na kaliang jong nakaliang jonga nganom syaru yo u ba uni tho nganom tre rukum kata ge jing tho ba ka keme ka ba pun ka ba kha ka ba ka ba sa ka ba ai bun ka ba penbiang ka ba don bat u nadu badang kha hadu bun long brio hadu bun yo ka brio hadu bun yo tho don brom ba ka keme kan syakan tai na ka ba kum ka ta ga sngi ka ba kraw nganom sngo bhaban nganget kampen sngo baharu yo blai Bible kong buram lagi keme ki pa ubo buram lagi keme ki pa unman bahaban unem slam hagini ke perthai wat numpen khenno ya ke ketien ke jong blai da ki rukam pateng la pateng jong pi larangan keren nang ne dan shibon ki eki bangi kum ki briung le ngi pen khen ya ke ketien ke jong blai da ki rukam pateng ngam keren persha ya ka akor ya ka buram ya ka manas ka dan kam ngide ban buram ngide ban le ngide ban ko ngo igi nong yalam hari teng teng ngile iki ba ka persha bat ke jinget bat ke ketien ke jong blai teng teng dan gi kristan ki ba bo ye kata khaman ngam te balai ngam de sngo thoru baharu balai balai ra ye ga ja na ga yeng thej ga yeng shin rang na ga do sniang ga ba khlember mlo ngam de tip ye ga taro bat ngam shimyo ye gi ne ki ai bakanda na ga ketien ke job lai ngam kren persha ye ga jingle jong ki wei pat renga kren ye ga jing her pateng ka ba penwet ye ga jing he change ka kta ye ga jing te ga jingi bar play ka penlong ye ngi bangi yang apden ki ar jaga pangim sngo thu bhai ge ge bangi le baru Jisu yo ye ga ne ga jing le bakalong ka ba ki bat palat ye ga jing her pateng mdei ba ki bat ye ga jing khoi o ong ye ne ki kten pida pendo ye ga kten ka job play da ga rukom pateng la pateng job hi ye ga ba bhi kai ba shibun ki ki rukom ki ne pile katwai bo play un yarap ye pi pin snap ye ga ne da ga rukom ka ba long ka ba tei mdei da ga ba nga kren nang ne ban pin sngo si ino ino renga da kwa banganda pin sha ye pi ngayo i hang ne kadan sa ga wai da ga Jingkylli na ga juk alno tangine puli na ga khat ga khat sa ko ti haba ula khat ha uyo to pat ba bara ula ong ru haki to snap yenga pi baro to snap thuru mdan ru amdan ru shabaru brio kabalet apo jong kabala ban pentinget ya u henreki ru ki ba mi no brio kita ken kilong ki betinget yo brio ladau no ru udan ki skor ban sngaw to un sngaw wow ngan ong ipi hadu kat no ne ga ketien ga dai ga bakraw hadu kata wong mdan ru shabaru brio kabalet shapo jong kabala ban pentinget yo reki ru ga ba mi no brio ga taken ga lang ka ba pentinget yo brio balay usong utaw badan ki skor ban sngaw tun sngaw na magade ga ba ba pin sngaw thoy ki sanran kim sngaw tho ki paj baru kim sngaw tho u Jisu abu kuran ni kuran kat tu kan ni rukom bam maka nuga barung shopo kamrung ti siya donot karung siya snare maka mino shabar aga rukom jong ga jaklian aga medu priyo
banda kalami syabar kekela jaklia balagi brio ke seisi ke jaklia jong brio namar haba kerung daga jingbam kadai ke bekhoit ane daga mi daga bejaklia u Jisu abukuran udan ke jingyo ige bejengai bausa nda hadien baula dep keren ni gane ka Bible ko haba ula lek apo yeng no tau pat ba ki sunran jong u kene gade ke jingkylli ka bang keren ki sunran jong u ki kli ya u shapang kata ka parsi kan mau ngai hikai shapang ki jingkylli bet ki jubab ki jong u Jisu hang ne ki wan segi sunran ki kli ya u Jisu shapang kata ka parsi ngap u Jisu u ong kum noi ki sunran uang piru pilong kum ta ki bom sngau tho pim shampang babaro kabalet chapo ubriu kamla ban pentingit ia u naba kamlet chapo kada not jong un rei shaga kpo ban kami no haka sharot baki khoj ki jingbam baro ken fi teng ngashe lap ya kani baki briu mamtip agano rukom bangi puli ga Bible bat ngi kongo khendiat bat ngi kentat khendiat bat ngi ngamtip agano rukom nama da pipuli gane wat uji suru ula dep ong ye gane wong piru pilong ki bom sngot ho ong ki sunran pim shempang babaro kabale chapo brio kamla pentingit yo naba kamle chapo do no chong mau pi bam ye do kamrung ti do no karung si snir matarai pitip ye kata banda kala lihat katukan ni naga vitamin ke tei ke met bat ke basa nang tu ke kelajak lia bat ke mino sebar bat ke kela tingit ke kela jabo wong naba kamle chipo ke do no chon re ke kpo ke mino serut bat ke khoj bat uda ongru baki khoj ke jing bam bar pinum ba me ke betingit pinum ba me ke bejabo pi ba me ke khoj bat barok ke pi bam ke barung chipo ke khoj nda kala rung chipo ke nda kala telia ke sekelah jeklia bat ke haban mi pat jebar bat ngi daken jing ye kata ke ju hi ke bangi bam ke ju hi ke bangi kinjing na maraba garung ke khoj na mi ke jabo baru Jisu mut kum no de bu ong ngene teng teng ngi kiar bam pala bangi dong ke tu de ke bebet ke tu de ke bombet ke tu nadu ko por jo Jisu la de bang bagi khoj yu jing bam baro naga daw nga kwa ba piniar pin so to bai kini ki ba nai yai ba jing le dwai bo bleu ni kai bai fe ula ong ru ka ta ba mi no brio ka ta ken ka pentinget yo brio ndala paisha ta usawan siya ka ba kan challenge yan wang ba nasya po naga donot ki brio ki mi no ki jing mo ki ba baman ka ba klim ka ba kai ken thei ka ba piniap ka ba to ka ba kurap ka ba pensnil ka ba arsap ka ba nuti ka ba khwan lalot ka ba kmi snil ka ba kren ben ka ba snow crow ka ba le bit kini ki eki e baro ki baman ki mi no na siya bat ki pentingit yo brio uhan siya umlet siya jing bam umlet siya jing di umlet siya ki jing le ki bisabar fi piyo iyang ne magi farsin na ki klem lat kran mau Jisu tip ki bat ege jing hai ikai jong ka talmud ki jing ikai jong ki brio magi kiari ka tora ka balong ka ketien ka bau play kran shisha siya ki kon Israel adu mentangi po yang ta mat khambun ban bun sen ru ni pet palat ega besabar kran ega bam ka di riam ka bet adu bala itai kan ba ka do no chapong i klempen khoi ni klem da ni o Jesus klem ka la ka bomot klem change ga do no ga jingmot changi dan gi jingmot ke besneo ngi le ban pen biang ga besabar
ublay snautanat kata nama yo ya kada no changi Jubab igi sunran udah ong pigi ba Jubab igi farsi udah ong pigi ba arsap kajing arsap kade kata bangi pen khoj igi bersebar bercepo pada kata ndega ba sneil sudah nganget kani kala long kajing mentoy igi berkraw ngan pen fi sakawai de Jingkylli kat balahi ngan pen ilut nang nina Bible berawai ya Jingkylli bat igi Jubab dan kawai ke ba nganget kambon na pedeng jong ki beriu ki besngap ki jutip ya gani mat ngakwa ngan pensai gani kendiat ngadang yok por kata kada no Yohanes kalau nang ko bepra ka Bible ka ong Jisu lalet no sholom ki olip dang step ulawan pat chege temple Jisu deba ma ong no dagway kentien udan ka jingla ka bakham kirpang ba usaidan sholom baro shimit but dang step pat ula dep wan chege temple upai babaro ulawanu but abaw shong lahika iki kinong thoba ki farsi ki lawala ma uyi ka brio ka kem ka klem mala bagi la bu ka pedeng ki le ong u kunong ikai la lap e ni ka brio ki jingle hi ba kadang klem o Moses hukum ingi ha ka hukum bandin thembau ye ki hukum kita mete me ong kumno pigane de Jingkylli ka bang kwa mangini pet kumno ki kali bat kumno u Jisu u Jubab kila ya ong ikan nite bagi ditunjuk yu bagi laban mudu yu reu Jisu abu demat bian la tho la shinria ti ke kendau rekat bagi le dem kli yu abu la peniang le di ulang ki utau be klempop ap deng jong pi to ulun them ning kong yu mau haka patru abu la demat bian la tho ke kendau kita bagi la yo snow but bagi the snow kendo kila mi no wipe away kita sedang nadu ki ba kham temen nadu ki ba khadu tila ino marwe yo Jisu bagata gabriel ko badang yang apdeng u Jisu aba ulah peniang yang di bad ba umyo ino ru ritang kata gabriel ulang ku brio hangno gitu ginong mudu jong pam dan bala penrame pa kate kale itu mdana try Jisu lang ka ngaru ngam penrame pa kile no batual le pop show kani gede ka waina ki jing ja kiba ngala nganong gide kiba sengotenat palat himut durvi dang step te kani geja dang step bakini ki farsi ki nong ikai mo kila da rep le shagata geja ka badan kitu ki badakat shong kitu ki tei auria kiba im da kani ke kamban kamai la ka jong ye mut do dang step dang dum la da le chata we bi bandan interest ban le chata dang step ubashikri play rekini kile chata ngamtip na gano down re ndegi lap igene gabriel bakadang le iki kam auria jongka bat ika ki shimika ki tanika surak nganur benong ki kenchat ika ki mo ki sho ika nang tagi tanika kumbat tani gamrat nganur benong ke jan jongka kala katlut kala pralut ke jingle ran kala pau man nganur benong tanika kani gabriel ko perkhat namar ki farsi ko por ki danru ko bor sinchar bara bagi shimika kamnot pen bat ki alamika mdei shakot mdei sha police station mdei setiasha ki yeng bishan rei shijing seng sngotenat bagi le ra shijing seng kani gabriel mdei bane ra ban penduai bagan kala abamut rei bane penramika ban thamawika ban muduyika ban yo daw ban penrame u Jisu Kristo. Kidon artali gege ban penrame kene Gabriel ban penrame u Jisu. Kata kede ganiam. Kwa vin pikir bae le di mayo pipo yang kabakum kata ke jinglang niam. Sedang ban penrame Gabriel ban pet iki wei de kemat ke bamlang. Bat piu ieng ni neki wanra so ye kene Gabriel beklim so Jisu.
bread ya ka pedang ke jing sang kli ni ke jingkylli lalap ni ke prio ke jing lai bagadang klem o Moses hang ne pat ki mut ban ko ngo tin ke jomplay tang na ka daw begini yo ban kem daw yo Jisu kyong o Moses hukum ini badai ban nan thamma ki hukum kita meme ong kum no Bible ka ong kita ong ye kene begida tenjo yo bagi laban mudu yo ki wan ra na ka brio sunat mahang ni Jisu dan na ka jaka ka balaman ong mangahi la da dei dau brio hi kala poi ka be palat yo Jisu reken mau Jisu de play bara bagi kli u ki ong ini ngin le kum no me ong kum no dei ban len them mau ne dei ban mau u Jisu dan na ka jaka ka baklumar sila banong namala da ong len them mau uklem wan jene pertai man wala me jingai man wan wat igi bejat igi baram ki bukum gine ban yap lo geding fna ban map iki tala da ong pat nailen themma ro udang dana ga pol jang hukum u Jisu udang dan ha ga ya jang hukum ngene ga ompat ya ba geding fna la da ong pat nailen themma ka ya persha ba hukum jo Moses kila yo ya nang rim ka ba piang bahaban mudui bat ban penrami Jisu ne nganut panong kita pen sedam kita pen gesur kita pen ngam ni kini kan thai ka baklem kini kan thai nganut panong ka perkhat hang ni telayap hang ni te ki mau kin sahab anga sibet kinyalan themma ortat hayeng mane pulin ga Bible ka ketien ka jong play kong ngas ngat pai kani Henry habau Jisu ula dem hatbian fite bule ayu ka Bible ko nga ba ula dem hatbian ula tho daga shinri atia ga kandau lam tip dan ki behi kai bau Jisu tho rekin ma kani ha ga jing pule Bible jonga ngam ong bau tho dala ga shinri ati upro ga kandau ule ayu uduai ye ga jing shai ga banau play kade ga wei na ga jing hikai nga ba ba nga poy ga jaka habala kli jingkylli nga ka bangamla nga dei ban kin ma barabor ban tuai u Jisu udon kam ya ga jing rap ga jong man se ma khoi kum no ngan jubab la nga no len themau nga klemwan na ka bentaban penram la nga ong nai len themau nga ya pershabat ka hukum jong Moses heringa aingu yu play banda habau dem ga khandau duai tho ka malu tro ga khandau ban wat ngin da ba ngidona ga jing engi tro ga kle ban ngisi yo jing shaya din u Jisu tro ga khandau na mau duai mat fi pulina ga Bible ndau yeng wang no bom dan pop ala de hi tun shim ni ko ma walan temaka a Bible ko onki yo snau kadang ga jing pen kendo iki kim not setiaban shim mau pi ngas ngat na ti kane Jisu kuran ne kane no baklem pop ngas ngat na pelati kata namaru brio baro udon pop ndar manot namaru mensim joblay un kata ikini brio baru Jisu udem biang kana uduai piti balai udem biang uduai ga jipin kendo ga joblay gizi baka ega bola keren uduai baka ndar ga jipin kendo bandaula duai Bible ko ang kila yo sngaw kita sngaw kendo ki mi no we po we gis dang nado bakam te menado bakado ki ino marwe u Jisu bar kata ga brio badang yang padeng u Jisu habau puni yang umyo iya no inoro baru yo iya ta kan taiwang shano gi no mudu jo pa nan ma pen rame pa ka ong em ko kun rat fi gane ga brio ka khot yo Jisu atrai
Baru Jisu ngaka ngaru ngam penrame ba kele no. Wale pop show. Utau dia try. Ubadon ke Jubab. Ya ke jing jong ki brio par. Nganul benong ulang ke Jubab. Ya ke ne ke brio ke beklem. Ulang ke Jubab. Ya ke ne ke brio ke baladai ban siap ni ap. Dia nak tahu ke Jingkylli bagi Jubab. Kita ke bedan kampalat ke Bible. Ken mau ngim dan hang ni ban penrame ni no. Dan kalat pada play. Man ngongo palat yo try bo play day bo ba. Ubadon ke jing start ubalaban Jubab. Ya ke Jingkylli jong ki brio par. Lada pidan ke nono ke jing ke Jubab. Udi tang try ban ai ke Jubab ke bedai. Tengin itu ai. Kopanga ngongo palat ya me. Abang perkat ya gini ki jing shisha gi bangilai keren. Adukat no bang ngot ho bamawat ya ga basyapo jang ka dan no jangi. Bang tuai bahau nu snam arajar arpulai. Penlongi gini ki brio ki bayo ngau. Ai ku try. Bangin kamper khat ya ga dan no jangi omi ki ki basyabar. Bangin muat ban penram ya gi bejlat ya gi bejat ya gi betlat ya gi ba syakan tai. Ringin ya lami ki syame try. Bang ngai me yo ngau ni ki jing tuai. Aga kerteng ke jong Jisu ni tuai. Amen. Blame ke goeie piek op blij